khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki dkhot jong ka Organizing Committee ka Khasi Students Union Central Executive Committee ha ka 18 tarik u Nailar 2025, ha ka por kumba 6 baje haduh 6:30 janmiet, hadien ba ki la ïoh ujor na ki paidbah, ki la leit ban thwet ïa ki samla kiba jum lien ban die ïa u drok sha ki nongdih drok ha kyndong jong ka lynti ban leit sha Lady Keane College Shillong, Keating Road, Shillong. U Assistant Organizing jong ka KSU Central Executive Committee, u samla Glenn Star Shabong, ha ka jingkren bad u nonglum khubor jong ka Batesi TV, u la ïathuh ba katkum ka jingphla jong ki nongdie ïa u drok, ki ju thied na ki briew kiba wan die hajan ka dukan Ajmera Marble. Na ka met jong ki arngut ki nongdie drok, ki dkhot ka KSU ki la ïoh kurup ïa u drok ba la thep ïa ki 15 tylli ki tyndong, hynñiew tylli ki thyrnia injection bad sa uwei u maw ba la teh da ka jaiñ, ïa kaba uwei na ki nongdie drok u la phla ba u ju pyndonkam ban tied ïa kino kino kiba ïakhun pyrshah ïa u. Nalor ki arngut ki nongdie drok, ki dkhot ka KSU ki la ïoh bat sa ïa lai ngut ki nongthied drok kynthup ïa uwei u nongñiah local taxi. Hadien kane, ka KSU ka la pyntip noh sha ki pulit ka Anti Narcotic Task Force ban shimti noh ïa kine ki nongdie bad nongdie drok ban ïalam sha thanat bad ban pynngat ha ki kyndon aiñ. Ba katkum ka jingphla jong ki nongdie ïa u drok, ki ju thied na ki briew kiba wan die hajan ka dukan Ajmera Marble. Masdang block ïu. Kedong ïu. Block 1. Kedong. Katno ngam lah pynjot shatei? Shatei te. Katno ngam lah pynjot ki nongdie drok? Pat pynjot ba nga shang beit marwei te shatei. Me shang marwei. Ma thikna. Me tang shu lap ïa ki me shisien me leh kine kam me leh no. Me leh shuwa ba. Tang ngi lap me leh no. Dang lap sa leh sa. Ma thikna ngi leh kaba ngi mon ma ngi. Kane ong. Nga tang shu pynjot ïa ka ri ka jaitbynriew ïa me la ong pa ïa. Nam na ne ïa. Ma so. Une u jaiñ ba teh maw mynne leh. Shoh briew. Kumno kumno? Shoh briew. Me shu lute briew dune. Em lute pa ju lute la. Me shu bam briew pa. Bam. To, to, to. Kine ki drugs me ïoh na ei? Na Ajmera. Na Ajmera. Me ïoh na ki dkhar. Me pyndie na bynta jong ki. Ïa, ma leit thied da pisa lade. Me sa die pat. Die ka lai ki. Ïa, nga die kiwei pat kan. Me die no? Nga die kiwei. Me die kiwei. Ka mut kine ki paralok ba ïa don bad me ne, ki dei nongthied suda jong me. Nongthied. Utai uwei ba shong bad me mynne? Tu shongkai bad nga. Shongkai, ba ïa die bad me. Die. Me sah shaei mo? Nongmynsong. Nongmynsong. Kine sha ki dei ki regular customer jong me mo? Ba shisha me. Kine pat dei regular jong nga. Dei mano regular? Ting khat mynta ba ïoh number kan dang wan. To. Te ba ne sha ruh ïoh number ne. Me sha me ïoh number ne ei jong ne. Paralok jong ne. No? Paralok jong ne. Paralok jong ne. Me ruh. Nga swan bud nang. Me? Khar? Me ïoh na paralok jong ne. Nga kamai shaei shaei? Nga pynjah shane shapoh PB Shaïew. PB Shaïew. Te ba ka dih drugs ba ka kamai na sum no. Na sum no. Ngam shu dih drugs mynta. Tang mynta sngi ka dih. Wat ju ong tang mynta sngi, me kwah riew. Shisha ba. Me kwah riew. Nga dih dawai. Mano ba thok tang mynta sngi. Mano thok, me kwah ayu, me kwah sha riew. Me dei thok hok me leh issue. Mano ba thok tang mynta sngi. Tang mynta sngi me mynta sngi sha kem ngi. Te balei me thok? Thok, chipor nga dih biang dawai nga dih biang une ken. Nga kum dih ra kum man ka por ta. Katno ngut kiba ñiah local kiba dih drugs? A jingmut ba nga don i khynnah ba nga ithuh wei ar i ken. Da ithuh. Te me kit passenger me luti ba mynta? Nga kit passenger kamai hok. Don iwei i kong hani hu. Iba dang shu dep mynta u bnai. Shah luti 10,000, me tip ne? Te dei kum me sia me, ba dih drugs me kamai tam. Ngam shu leh ba mynta, ha? Ngam shu leh. Mem leh, haba me dih drugs me, kumno me ong leh? Nga shu pan me ne ïa ngam. Rong ne kam ba shisha. Me kwah seize kali me? Kwah ba. Kwah. Haba me la don kali me kwah dih drugs? Ha? Kwah. Balei me dih drugs haba me la don kali? Ha? Bakla kan ba. Me kwah seize ong. Me kwah men kylla mem kylla na. Kwah men kylla. Tang mem kylla me lem no. Ma kamai shi na. Nongthymmai, na nongthymmai shi PB. Na pa Rynjah, Rynjah. Mynta Rynjah shi? Sha ne shi ïew. Rynjah shi ïew. Shi ïew PB. Nang pa ma. Mynta shu complain na Rynjah shi ïew ki passenger ki jah ei ei ngi man ïit ïa me. Song, kiba shong local ngin ïit beit ïa me. Me dei man ai ma me jingtip, ngim tip me me. Okay. Une hana dang ta sngi. Dang ta sngi hana ïong. Me ju thok sngew me. Ta. Me ruh kylla sngew ne. Ngam kylla la kot. Ngam kylla la dei ka ïu jong me. Ngi kane ngi nang ïu, ngam kylla la dei. So. Oi. Me ngam kylla, ngam kylla me. Ha? Ngam kylla long no. Ha? Ngam kylla long pa me. Me ma sah shano? Sah Pynthor. Me shu dap rung sardar ong. Ha. Sdeo, ba mlei ma tu. Ndai re ba. Ba mlei ïu. Dang tu nong pai siam te. Ki shoh ïa nga. Ki shoh don ki bar ki rap tu. Ma tu. Em ki bru ki ong nong tu kan ki shoh atat ïa nga ki ong ba nga tu. Kam tu re tang bari kena. Te ma tu ba shah kem kai kumno ne mynta. Mynta tang shong mut thip paralok. Pyngi lai thu dur me. Men kylla ma kylla me. Wai ban kylla. Me jah dait. Kylla kylla me. Ha, sir. Jah dait men kylla ma kylla me. Ha? Hindi sem. Men kylla ma kylla. Kylla. Amam kylla. La jah dait snan sngew. Sir. Song. Sir. Lyngba ka organizing committee jong ka Central Executive Council, la ïoh jingtip ba hangne ha Keating Road, ki lynti ban leit sha Lady Keane College, ki don arngut kita ki nongkhaïi drugs ba ju shong hangne man ka sngi bad ki ju inject ruh ïa u drugs. Te mynta sngi la wan ha kane ka jaka ba ngi la lap ruh ki dang don shuh kita kiwei pat kiba wan thied na ki ryngkat ba ki tiar drugs, ki inject, ki mobile bad kiwei kiwei de. Na ka liang jong ka seng hi nangne shakhmat ngin ym ailad ïa kum kine ki nongpynjot ïa ka shnong ka thaw ba kin wan ban ïa die drugs, wan ban pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ ha shnong ha thaw ïa baroh kawei. Kum mynne ruh ngan shu ïathuh khana ba ka don kawei ka jingjia ha madan student ha kaba iwei i khynnah skul iba dang 15 snem ka rta i la shah ap thap ha arngut ki khynnah die drugs kiba don la ka scooty, ki la inject ïa i da u syringe uba ki la dep pyndonkam ban dih bad ma i ruh i la poi sha hospital ba i la don hapdeng ka jingsumar. Te na ka liang ka seng hi ngin ym kynran dien bad ngin ym shongthait katba kine ki nongpynjot ïa ka jaitbynriew kin dang don ha kane ka jylla jong ngi bad mynta hi ïa kine ki nongdih bad nongdie ruh ngin aiti noh sha ka ANTF ba kan leh kaba donkam bad ka kyrwoh ba shai sha baroh ki nongdie bad ki nongdih ruh kumjuh. Kane ka long ka message sha phi ba lada nangne shakhmat hi phi dang ïai pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ ha shnong ha thaw ba ri ba ka jaitbynriew baroh kawei, ngi na ka seng ngin ym map ïa phi da lei lei ruh. Tang kita ki kyntien, khublei shibun. Ïa kita ki arngut kiba ngi ïoh bat nyngkong, ba ngi ïoh bat nyngkong mynne, ngi ïoh lyngba ki jingïathuh jong ki briew ba ki don ki ïashongkai ha ine i kyndong hangne ha jan Lady Keane. Ynda ngi la wan mynne nyngkong ki pyrshang ban thok ban buhrieh ïa ki drugs ki jong ki ruh. Te ynda ngi la wad bha ngi lap ha i tyndong plastik bad kumjuh ruh ki syringes ba ki buhrieh ha kine ki pipe ha kine ki kyndong jong ki ïing briew ruh. Te haba nga kylli ïa kine ki nongdie ki ong ba kin dang don shuh kita ki ban wan thied ïa kine ki drugs. Ngi la ap la ap ngi ïoh bat haduh hynñiew ngut ïa kine ki nongdih bad nongdie.